Satang arsengi ka jingthap vote na kabenta banjiet ya u lane ka nong mi khmat ka yeng dorbar lok sabha kabah ka jingyat lenti ki kertong jeng ki parti ba pher kun thop lang ki kertong shiman ki balahiar shi ki padba ban penshai ya la ki mat ki jura ki jongki bat ban pan ka jingka shan ki padba na ka benta ka ni ki election MP lok sabha haba phash ka rukam long rukam ban jang ka ne ka election MP lok sabha ha ka ne ka kinti ka baminta ka long ka ba compare na ki way pat ki election MP ki baladem namar layo ya ka jingki wen jang ki kertong ban let ya lap election shamal na ki dong ki than jang ka jilla ban pan jing ka shan ki patba haba phai pat ki election MP ki bamin shwa kam pat ju ja kon kumbala ja menta ha ka ne ka kinti kabali asia kani kandai baki padba akilas ngau thu ya ka jingmot jong MP lani jong ka yeng dorbar lok sabha lani kala banlong ru na ka jinglong jingman ha ka senchar khadar ka baminta ha ka ri India barok ka wei lingba ki jingja lingba ki issue ki bapher habas ngap ya ka sur jong padba ha ka ri India barok ka wei khamdam na ki jat bin riu rit pan ki ong baka senchar khadar ka baminta Hakari India barok kawe kala long ka jing sinsha don bor haka bakala don ka jing sha nyon ben ki rit pat lane ki bangi jutep kum ki tribal kala mi ru ka jing sha tuklar bat sha pin wet haka liang ka jinget mani blay haba saki ya kini kisngi kala don ka jing sha nyon ben ki pat dringet kristan bat ki we ki jat jinget mani blay kala don ru ka jing sha tuklar hakarti ka dustur bat ka jing hiar arsut haka liang ka yo ka kot ka kamay ka ji haka rig barok ka we kabadon na kipat ba ki ong ba ubadok ulanang dok arsya bat ubarus pa ulanang kios pa arsya kabali asia kani ka perthai kaladai ka perthai tang jong ki he saipan ki babat ya ulakam jong ka jing sinshar haba phai pat shaka sinshar khadar ki por ki bamin shwa balalit no haka ri India barok ka we kalong ka jing sinshar ka bayat bet yat renti bat kam judon ka taj ka jing sha nyon ben ni sha tu klar lah ka liang ka jinget mane blai ka reti ka dustur ka jing keu ka yo ka kon bat ka roi ka par haba phai bat shikimat ki jura jong ki seng san per thai ha ka ni election MP lok sabha ka bamenta ki don la ki jong ki rukam perkhan ba ki jingkular shikipat ba bat ka wei na ki man kabak judan haman laki seng san perthai kata kalong banwan nuanra ya ka sinshar ka khadar ka bakhut ka basuba ba banyele persha ya ka jing sinshar don bor hakari barok ka wei kaba kanile se kala punkulma jingmot ya ki patba babun ba manu shisha na kitay ki seng san perthai ki bala banwan ra ya ka sinshar ka khadar ka bakhut ka basuba bat manu shisha banyele persha ka jing sinsha don bor hakari India barok ka wei kidon ki seng san perthai lakin dei na ki seng riulum ne ki kertong shimat ban kumjo na ki national party haka jing yakran yalap election ka jongki ki juong lada ki padba kin jet ya ki ban Punjab haka ne ka election MP lok sabha kin len ban tit me ban penki ya ka parliament barok ka wei bat ban kran ya ki mat bakong san jong ka jat bin rio ba jong ka jelahi barok ka wei bat ki don ri ki boong ban yo akran bat ban tiet miet kat bamwan ha ka parliament kam dei ka basung namar ha parliament ka rukam penya ya ka dorbar kaya pher pat na ka rukam penya ha ka yeng dorbar thau an ka jilla henry tangki tu ki bakloi ban penya sno bat ki seng san perthai ki behe bat kita ki long tang ka BJP ba ka congress kin hab ban jit bat no kin penya so na pedeng kita ki artili ki seng he ha ka ri India kadon ru ka jingong balat na ka seng congress pat ka BJP ki wei ki seng lada ki poiru ha ka parliament kin sha kenbet kum ki seng shimat lani independence ka bali asia kala banlong ka bajinjar wat tang banyo kren ru kum ta ba phai biang pat ya ka sinshar ka khadar ha ka ri India ka banujor ka baminshwa bat ka bamenta ka ei ka jinge pher ka ne ka shongpan sahani ki patba jong ka jilla bat jong ka ri India barok ka wei
Hatu kala don kam ne man penkelai ke sencar ke kadar ke ri India, hakane ke kenti ke pemerintah, balada don kam man penkelaru ke jingkeli kalong, ke jingkela ke bakumno, ke syongpat ha ke jing start ke jing syampang ke jongi, iwei pa iwei ha syua bengin tap ya ke vote bekordor ke jongi, namar kat kum ke rukom long rukom man ha ke ri India berok ke wei, kani ke election kam day tan tang namar ke roi ke par, hendai ke bokongsan ke day na ke bentah ke jing sencar ke balat luat, ha barok kiliang, kum baju long ha ki por ba min chuang, ke bangi jutip lut, ba barok ba ke ri India, kum ke secular country, lani ke ri ke balat luat ha barok kiliang.